Tuwing ni menta balay u star player jongka Inter Miami balong ru u kapten jong ketika klub u Lionel Messi umla banlekai Russia yaka Cavalier haka CONCACAF Championship Cup round of 16 kabade ru ka first leg. Badagate ke jingyal kai first leg round of 16 lada ka Inter Miami kadangla ban penjok lane kala ban penrem ya ketika klub kaba napo Jamaica kabade ka Cavalier kandang yo ra bat kandang yo bat ba kanum pat sya rem hakani ka samoy ka ba dang syusdang kata ka arjar arpsan arpenriu kata hadu sausin nyele kai kani ka klub kalayo rung syaka round of 16 da ka ba kalala ban pelimno ya ka Sporting KC da saula iwe goal ha ka aggregate kabdi ha ka first round kajingkali kami hangne balay u Lionel Messi lani u captain jong ka Inter Miami umla banyele kai Persha ya ka Cavalier Henry ka jubab ka balayo lengba u head coach jong ka Inter Miami uta u Javier Mascherano uloong ba uni u captain jong ka club bat kumjuru u balong u winner lane unong job ba prasin jong ka Ballon d'Or bat kumjuru u balayora ya ka World Cup men dang shudaption ulay itu ba kajing absen lane kajing bom yesimenta jung u ban yele kai persya ya kati klub kalong ba u ne coach ulapan kre ya u kapten lane u Lionel Messi ban penmi lane ban penyekun persya ya ka klub barat ba napo US kata ka Charlotte FC hapo ka MLS lane ka league jong ka US ka bansa yakun ha ka singi Monday lane ka singi nongkong Shusuru une coach loong ba kajing bom penmi lane kajing bom yeshimenta u Lionel Messi kalongkum shimenta banyada ya u na kajing mensau kenang ba undup la banyale kai bah persya ya ketika klub barat ba napo US kata ka Charlotte FC mat kumjuru kenang ba unla ban yale kai bah ha ka international breaks jong ka ri ka jong u kata ka ri Argentina kabansa yakun persya ya ka Uruguay ha ka arpa artarik ubanai match bat kumjuru ya ka Brazil ha ka arpandu tarik ubanai match jong usnem arjar arpsan kata ka bumun menta ubanai ka Argentina lembah ka jingalam jong u Lionel Messi kan yakun persya ya gite ki artali kiri barat ba Kublai shibun ya ka jingpi ya ka ne ka khubor bat khamtam e ya gitu ki fans jong u Lionel Messi